Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng samla Mawlai Nongkwar haga khat nyu terik unailar arjar khat khandai kalapan kesan ya ke Jingdawa nagatanat elaka jongka Khasi Hills Autonomous District Council ban Pynkheiñ yo ba RR thangkhiu naga kam Rangbah Shnong jongka Shnong Mawlai Nongkwar Halor kanong rim ba ulat hok bat syukor ya ke District Council bat ya ke dorbar Shnong haga bayadei bat ke jing ai jingbit lane ka no objection certificate syaka company Maya Shield Retail Limited kapala pau kerteng kum ka Bazar India. Hagajing keren bat kilat patai kubor u presiden kaseng samla Mawlai Nongkwar uba Ezekiel Ssmn ulayat hu ba kaseng samla kam shimla yai light ya ka dorbar Shnong hnrei shwa bakan yai chakmat ban mudui syaka office jong usim ka hima meliam bat syaka tanat ilaka jong ka district council kala pahan jing Pynshai shwa na Rangbah Shnong hak bayadei bat kania ka jing ai jingbit ya ka company Maya Shield Retail Limited ban tei ya ka dukan de jain hapo upur sam jong ka Shnong. Uni unong yalam jong kaseng samla ula Pynshai ru ba kaseng samla kala ya rengkat bat ki Rangbah dong jong kani ka Shnong ha ka bayadei bat kani ka Jingdawa tad hadu ba ka district council kanda Pynkheiñ yo ba RR thangkhiu naga kam Rangbah Shnong bat thung bujli dau ba Morris lingdo uban shimti shipor kum u acting Rangbah Shnong jong ka Shnong Mawlai Nongkwar yang ni ka NOC i ai Halor nong rem ka ba daga jing shong isi jong ka dorbar dong daga dong block 1 bat isa san mei Halor kata jing ai ka dong hendai ka bahag ni ka usi ka bai ai sa disusul ala ong bala yakini condition ki term and condition la penlong daga dorbar Shnong bat la ai approval daga executive committee jong ka dorbar Shnong ya ka bahang ni ka pau bai Rangbah Shnong ila thok ya ka dorbar Shnong bat ya ka eksekutif dorbar Shnong Mawlai Nongkwar nangta ngikliru ya ka MOU ngatrai bila ban i ne ka MOU ka bai Rangbah Shnong i ong bai la ai kidan tang lai tli ki kini ki terms and condition ka bakam ikop bakat company ka barabahar kan wan tang ini lai tli i condition in ai namta ka bangi kum sama ngipan ya ka MOU ka baklan ka bangi tiap bangidan kami ni OU namta ka jingbah jingmiat jong Shnong thau jingi borok hoi namta yaru ikinong tray ki bawan tray ne ha company ki balong ki dikhar bat ni kliru ya ka jingkli ka bangi kli naksang samla bakin syong sah e gini dikhar ki bawan tray company bat kanot kidan ko ba pau ong kidan tang ko ba shipongwat ha ka kwat ka bai even i nre menta ko bangi tep kidan ko ba arho tam kinong tray dikhar hate company ka badan po Mawlai Nongkwar ngasukwa ban pengmau ne bahpo ka isi jong ka dorbar Shnong ka belah po kasan terik ringkat po Rangbah Shnong dei mangau presiden jong sen samla nga ong yo Rangbah Shnong basngo ba khelek withdraw no ya ka usi na disusil bayani ka kam da pila ora ka usi disusil ngin sai ben bai ha kan ti badai henry Rangbah Shnong ikin ta jang ne ba imtre impriang hadu umar riu sian ne nyo sian ngalakar pa di in lek withdraw no ni usi henry imshim natre yang ta kajing terwa kejongi balhangi ngisyam bangni step ka bangi ngili yak ndu ibapol ngisyam ba pleng hakatu ka isi ka mestep ka baloh hapo santrik karo mesingi ngili no haiba pol ndo ngisyam ba Rangbah Shnong ila top ya ka dorbar Shnong ila top ka isi jong dorbar Shnong what iba pol ndo yang lathok ya ka upes ke jongiru ka district council habau ai ya ka isi ka baklam pat da ai approval da ka isi jong dorbar Shnong ha pun tapor mangi kum samla santri ka tu juk asngi menmiat ni penlong emergency isi bat mangi ka samla bat ki Rangbah dong Halor tu ka isi bang ngiliyo no I am in charge jong treat department bak pol ndo bat ha kata kami kawai ke resolution bat ong bagin pisange shwa ya katerdiri lesen bakal digani resolution yang di resolution ro lasan lut da ki Rangbah dong lasan lut da ki Rangbah dong jong Shnong Mawlai Nongkwar hoi la ban lai ka tu ni wot ni re labun ki basan ka ni ka resolution ka bagi pha ban pisange no ya ka ba
hanya kamu kadut ngong lembaga ni kerja kerpat yang KHEDC Street Department bahkan pesangnya syoi ke license jong ti company tak andala dat offenbed dakumwe pat yang yakam habai de betul Jingdawa menen habai ki kumla kado di presiden dusan ruwet ke election council ke bon ki ke election te kamga nongrim babiang ya se kam ke jinto ko sha de ke san ko isdam ki le te ki keno ki le te ki ra ki le te ki demand for justice Halor di Jingdawa don bojang ka district council bakunju ki om jongka dorba jo sim ki mamliam tenre lara iti binia insyam ba kishu demand ta ki om ba ki ni don bos im don bor ba ka district council le don bor tenre ka district council le marka office jo sim do mamliam ko ko di presiden menen klaya bin Kila bin ni kong sa kumala kado presiden ni alai ban condition yang trade ubhara yang jingtho la soi bi ram baro la soi tila da to yang ni kam haba la da kunda da sha da district council la pha ya ni sha yen jonga himamalian ba angtai kumala kado bi manen ni lai ka yang jong sen samna lai ka yang do basno ba hang to ni lai ta ni lai thir lai kali na kalian ka jong ni na juba na kalian jong do basno la juba ba khadu na kalian jong menteri na kalian jong siem kila ay ka jing bishar ha na ma kila ba na kalian jong basno ni habaro kilan la du nasda kidot ki jing nasda ba ko me se ka ba president ki mention ba ne ne ko ba ha ka ba de waktu sana kumno ta bo ram basno jong Mawlai Nongkwar klem ka bo klem ka sana utre ka mata Ssmn tam dan Ssmn duna kata ko ngajing kri kumno la banai NOC de na kada uti ba shulet penden na si ki shulet kumto klem na te ai ga rong do ki shulet ki susna yo ro basno ula arab ki tere ba kaseng samla Mawlai Nongkwar ba kalek ban pa ne ko hot na district council ba kalek ban pa ne ko hot na hit na usi ju himamli ni kamlek ban rap laka ni kamlek ban hala mungkin kami lumpat pas ko tau kare ni lek di jingtho ki jingta ba biang ni lek di da jingtho ban la yo na district council ni lek di na jingsoy ba ki agiram ba dom ni lek di resolution mission ba join action committee jo kasang sama agiram ba dom kamu ni lek di ki kot ki slang ni bing shulek kum to blind ni shula ni shukam ma ni ba thok ba shuko tere kum la ko kum la email urang ba shno ukam ba ya ka NOC la ara ki jingtep yo don ba shno ba isi hinre ni jingtho ga jingsoy to da giram ba dom ka pun pausha ba ujida ba uwen ki lidar menen na yu bala karen hadu ko ni su kata long deputy rom ba shno ba thongi rom ba shno kum la ba sai president menen ba wan sang jirwa uang ba ya ka NOC la ada ka jingtep joki isi tenre shwa banja ni ki ebro haba kare company lawan shkman haba ni kum ki na samna la tip kum seng samna ni like no deputy rom ba shno haba ki rom hitep ene ami chapang kan company uang ni dan jitep ye ba ki ba buang ki ram badam ba ki weru des ki no ket kam ki ba hajan jo rom ba shno ki ong nim tep ye ya ne ke jingde jo rom ba shno tenre hadi na bod des gadan kajian keren ke jingstu jumpa para maki ki ya ka kati te ya ka ek ba ni ng sona midam ban om tang long bam ni so ban argulaisha ya ka district council kula pindat hok ya kamran ni so ban argulai ya yo siya ki mamlem bla ag ka jim shar hok bat na kwa ban pentip hamiru cheki pa nang ki kamtam shi ki media ba kibriyo hasno Mawlai Nongkwar ki pidang ya ne karai nyamari kani kara kumlong la umde bani shura ngi demand shule helanting on demand justice bangin change ro basno ngi shobe ngem bishari ashu urang basno ba kabasa kashang kashing bishari usim kashang kashing bishari ka district council kamlan kawe ka kirman kaban mi ngi bang kinong Pynkheiñ na une benha une tere ngi pang ngom ai ka jing bishar ka bahok tere ka jing kran ka bami ka ba bensusi yani sang sama men kalong shapang kata tawong ba kani ebro kani ka politics ka involve ka politics ne kumla kdo di president yang ngi ngimnam kata ka political affiliation matray nang ibaro kinong ka jongse sama ngimdan political affiliation ba kanu ka seng tere la dan political affiliation they deputy rambash nong jaga Mawlai Nongkwar uba mention sami udang ekne tiket banyele MC na Shnong na ka Mawlai constituency ya ta bathe ka tep ibaro na ta kada abang ikran mun ha perkhaba abang ikran war dang ikran ka phai kelas labi
Mal let's say like filaban sebagai filaban inquiry show sepanggil ini. Kerana Pynshai ba nak kalau jadi mana job sesenai kim dan kalau ke political affiliation ba kajing tu ba kajing mun kajami hi kalau man pen bhai ya ka Shnong